Tang Namar ke Jingiakop bam Poratha Hapdeng arngut kirang ba kabagila penlong hakawe kedukan sya hasnong amdu bigan hakaba we urang ba nakasnong ampreng but we pat urang ba ubasa refugee colony kalawan ra sendon ke Jingiakynad Hapdeng kipaj ba bat ki Kynhun kibasa hakate thany siang thany kabadon hakaput kamegelia bat Asam hakaba ide bat kate benta nakaliang jungki nong mikmat kamahoti constituency kibakan thub yuda sakhet lamre MLA bat uba Charles Marngar MDC henne kasngi gila hiar she siang police outpost nakabenta banwa de kadaw halor kate kanrum kanram baru bania keren penia sok Hapdeng kite ki Kynhun haba persang banwa jing tip ne ki breu ki basa kate thany layo jing tip baka jing sedang jong kate huri hura kade kasngi ublai hakaba kite ki arngut kirang ba kila penlong ki Jingiakop bam Poratha hakte dukan kabadon ha amdu bigat Ndre Namar ke jing bom ya suthu jingmut kalami ke jing ya jerongkti bat ke jing ya khot Kynhun kablay poi sudu upod ban ya mi pajba nakabenta ban ya pin ibor Hapdeng jungki shushu la ya thuru batang kate ke jing ya nya Hapdeng jungki te ki arngut ne ke jing ya wan ra Kynhun ban pin ibor Hapdeng jungki kam da de e setia ka dauba ban penjrong ya kate ka Jingiakynad Ndre ka dauba hi ka bala penlong kate ke jingjia ka ba pau Bthei ka dei hadien ba uwe ne kite sa refugee colony ulalej ban khot de ki Kynhun ban wan ra rangkat ki tiar siat si apa Poratha kebijakan ke Jingiakynad keluar ke po senong amdo bikat bat kinok ampreng halor ke jing yosok yadat pramuki senong dan re halor ke tapat ke jong pat ke jing he jong ke jing keluar haba mau kidon katu ke ngut ki nak senong ki le ya sok yadat segawai pat senong de kadon pat rong segawai pat kes ke bagini sia ke badai sada se seliang ki wanra ki bro na bargain kiwan ra ki bro na bar ya ki ba don arms ki don animation jadi nak kata daw por arngut nya ban wah ne ban pinbet dekat kum ke jing pinbet mentang sini dol ke jing don liba ding do ko min charge ke outpost ne pom siang tingila pinbet banginya compromise wa mentah mo bat lengkat bat ke warning ke bakam na ke benta bro artli la tili kini snok nama kanum jasho kum ke jing ja la syahadin habut dan re halot pat ke jing wan kini ki bro ke bana Asam na bar ban wan tukalar ya kam senong kam thawang ni ya kan ni pat tingidang ya budit pat dagwe pat kerukom namar ba bor arngut ni nganur banong gajing tumu gajong ni kadai baj ban kumno bangin le bakan laj kum kita gajing hurara khamtam lada involve ki bru ki bana bar ki badan ya kita ki arms and animation tengi kum kinomi khmat ngidon kata gajing song septing ni ki bru le jong jong sini tip tengin sawan ngara ya kapat sekhmat safran segi high command bangin ya perkhat kumno kai naga benta ke safety kajisuk jusan jong kini kipat ki basong sakali ka kan moda kumolongi MLA mata ka don kajing show edan ya katangi malaj kata ka jah ki snong ki thau ki jongi bat ngila ban penisuk ki te ko we kajing kalong ba kajing wanra ki biru na shabar katung kajing itu ki ong ki di sipai na shabar songot sangot ki badan bekitiar kita te haduk mentang ngimpat tip pade ngimpat lap ya kajing sha hato kita ki sipai ide jong ka Asam ne ni gide gile no rum tip ngimha ban tip igi jingsha tikai ka banga ngadon ban paun na kliang jonga kum MDC ubangi haban bat ki khendau ka siap kerti ke dustur ka jongi ban pet kani ka hab ka schedule area jonga Khas Hills Autonomous District Council tina kliang ka jonga nga UI bagani ka jingja man ka singi ka penkendit ban riu bat ngahab ban ti banya ya kar kum man song snong ka jongki kum banga tip manda kalong ba kini gi breu ki badon ni kimdan ka kot keslak ba biang kimdon ki bat sedikit kimdon ki kot ki sla ki babiang jese gila bandon kat tu kat ne hendrai nagliang ki babun kimdon bat kum mangitip imat kini ki bri ki bon song ni kidi ki bu suan song thap tenrai kat banang mi gisngi kini kidi ka kam ka batmai nam ta jonga namar ba ngadang sujok sen kum MDC ngam pada tip bahaya kat rai tenamar kata man gisngi sa sipangan ni gendu ikni ban keli ban tokit ha bat hadin bang la tip bahaya kini ni hapan ya kren ni ki bor ki sejrong ro district council tingidon no MLA ban ya kren ki high command bat ke state government ke jongi kenang ban yadai ki bru ki jong ni baladang ilap hiba ke jing wan song wan sa jong ki ni kalong ke bebean kemun nakaliang ke jonga kum unong mi khmat jong ni ke deng ka dong ka than ngap ban sim dak bateng bat ban ya chakmat kata kadai ka jong kini ngam tip ki dei ki jaj ban riu yu kini kim nang ban kren dang long kidon la ke jong kar kum kren ke jong ki kar kum im ke jong ki tenrei kum ba ka pau mandangi iba kini ki sedang ban penibor mencem senam kat kum ke jing tip kalong ba kidon tang khendiat kajing don breu ke jongki hendrai kadang mi kisnem kinang pun kajing don breu ke jongki denamar kata kani kajing up ya kalau wei ke pateng ke bansawan ki khun ki ti ke jongi bat nakaliang ke jonga kum MDC ngai tu ok ipi ngamhun bat ngan sim ya ke sinjam nang nei sakmat
bat ngin but din ya kejeng le kejong ki inong elam kejong i mensual se kejeng ai jeka kutar ngin but din ya kita kano gurkam bala dakam biang ni hapan sim dak kam tangkat tan